Hapdeng ka jingïaleh ïa ka khlam Covid, ha kaba baroh ki briew ki ïaleh ban set ïa lade ban ïada na ka jingsaphriang kane ka khlam. Hynrei hapdeng kine kine kiei kiei baroh, dang don pat ki briew kiba shim kabu, kiba ïaleh ban kamai da ka jingbymhok. Hynnin ka miet na ka liang ka HNYF Mylliem Circle ka la ïoh ban bat ïa ki trok kit dieng be-aiñ ha ka por kumba 9 baje eiei. Hadien ka jingtohkit la lap ba kitei ki trok ki dei kiba la shah pynphai na ka thaiñ Sohra bad ki la pyrshang ban pynlong jaka rieh tngen ha Mylliem. Hynrei da ka jingïatreilang jong ki dkhot ka HNYF Mylliem Circle la ïoh ban bat ïa kine ki trok ba la aiti noh sha ka tnat Forest ban leh ïa kaba donkam.